Liga masuk in duai nakapanta jing dap khat lai snem jing tu kurim jong I adal giza basayomoit di John Martin leng dok mo plang pati jing duai aingu namta pelapas bha kafanel exam jong I mebala aihun Mary Kharkongor lakar shanbor Kharkongor pat lahun Mary Kharkongor Laispa sapulai Laispa sapulai Rai hu trai jing rai ba tem mai rai jam ya u gat la gat ya rai hu trai jing rai ba tem mai rai hallelujah go by do play do shaddai Mai, rai jam ya u gat la gat ya rai you try jing rai ba tam mai rai hallelujah Ha kakatang ukpa badukon badaman sem bakod amen ka jing e jong try jong e Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lem bad ka jing selok jong amen sem bakod kina rengkat bad pi baro rengkat bad pi ru ko hanmen ko para how try Jesus Christ mentar kasngi kabalang jungi karakhe ya kasngi buram jong ka jing pun klempop ten rai ya kamaria te soti ha kene kasngi kraw jong kame beneng jungi token ko hanmen ko para ni puson yala ka jong ka jing em namar ka jing khot pat ka jing e ba kamaria kala yo na blai kapan kan mau yang bada phi bat ko khot ka wer yang bada phi ru bangin persang hala ka jong ka jing em bangin em klem kipop hot klem pep ngitip bangi long kinong pop haman kasngi haman ke khlemat yolese ngile pop hanrei utrai ukhot uwer upan kan mau yang bada pi bangin persang dalaka jong kabuj kabor bangin IT yala de haublei kenang boblei unsimti yangi bad ula bad penkhut ya kita kipop kisang kibang lale ha kejeng em den matakadaw ha kana kasngi habang iwan banterwa yakane kamas kebekhut token ngin penmap natrai na kebanta kipop kisang na kebanta kilat kilet kibang lale daga jing kuslai lagi jong kipop ngin penmap an ngin pai shot rai lang ba ga jing duai jungi barolang nga phla hau blei badan bor baro pada phi ko hanmen ko para bang lale pop shibun e daga jing prokhat daga tin daga kam daga jing let daga jing le palat jonga daga jing le palat jonga daga jing le palat bakraw e jonga namar kata ngakarpad ikamaria bakoj kabaya sa kate soti ya ke angel bat kirukoj badepi ko hanmen ko para banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro inisne yangi madlama biki pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukod amen go try to isene go try to isene try to isane go try to isane go Cristo isane
Cristo isene, O Cristo isene, O Cristo isene, O Trito isene, O Trito isene, O Trito isene. O Trito isene, Puram Ubleisha Trong, Bada Kandau Jing Su, Aki Ben Riu Baron, Badon Kamon Baba, Iya Roya Ming, Ilam Bani Mane, Iyai pendon buram bagi sumuyame. Ku try ko play simple, ku padan borbaro, ku kun marwe utra Yesus Christ, ku kun amradu play bagi kipo project. Yang kacing kebatos ngasenayangi Detang mame bakun Detang mame utrai Uwe bahak letam Mame ko Jesu Christ Mame bayai long lay Ajinya long kawe Badu mensimpaku Daga buramukpa Amen To ngin ya duai Ko blei meu ba daga jingpun klempop ten rai ya ka teisoti me lapan kre ya ka jakasa ka babidor na ka banta ukon jong me ngikerpat ba kumba me penlai ya ka na ka jingto bria baro da ka jingyap jong ukon jong me ya ka ba me la yu i lupa kumta men ai ba leng ba ka jingya sai lem jong ka mangiru ngilong ki bakhoj ban ngin wan hakmat jong me dautra jungi Jesu Christ kon jong me ubim bad basun sha rengkat bad me ha ga jing yalong ka wei jong omen sem bakhut ublei junam la junam amen Kecumplay na kitab Genesis. Hadin mo Adam ulabam yun na utaw-ting. Utray ulay ulakot yung matulong ko. Haay medon ulaong. Ngalayon slow yung kachisawaj may hakaper. Pangalay shifting na marba ngalalangkod. Kumta ngalaburi yalade ulaong. Manobayatho yame bamilalangkod. Hato milabam na uting upang ala hukum yame panambam ubri ulaong. Kakantay pamela ay bakandon mat nga kalay hanga yauso janguta uting mat nga labam tiu try ublay ulaong hakata kakantay kaay kani kapapalale kakantay pat kalaong upseng ula syukor nga pat nga labam utray ublay ulaong saha upseng namarba milale yakani latim yame palat yakichinri baro palat yakimrat kimreng baro mensayay da kakpo jong me pan mensabam daw kandaw baro silanter kaching im jong me ngan bu kaching asyun habdeng jong me bajang kakantay habdeng usambay jong me bad usambay jong ka une unsayo ban yuroj ya kakli jong me pan men apthap ya kakongdong jat jong ubriw ula ay kerteng yala katenga ka im namarba kalalong kakami jong kiba im baro kaktin jong utray Isango yang le sang kenai pupra nambar nyospa prapu nyau nyospa prapu nyau Why you try writing right
Yakabor bapenim huble jongi Yarisa dajik men pertei baro Rayaro yakin royu ble jongi Rayu try Rajing right temai Uleki kampula Kajing play na gashti upalos ko shaki kristan ha ipsus. Anero ublay par ukpaju utray jangi which is Christ. Ublay au bala kerku yangi ha Christ. Taki jingkerku bakan jam sem baro ha kiki cakapneng. Kumbau la jid yangi ha Christ. Shua kajing sang nong rem ya kaptay. Bangin long ki bakoj bat ki baklem tobria ha kmat jong u. Ulamang lupa yangi ha kajing mangin long ki kun jong u da u Jesus Christ katkum ka sando jong kamon jong u na ka benta ka chingero ya ka chingai badan burom jong u kaba ulat sai halor jongi ha ukun ba e jong u how Christ katkum ka sando jong uta uba penya ya ki ai baro katkum ka ching start kamon jong u yangi kibala kermenikong how Christ na jed bat lamang ban im na ka benta ka chingero ya ka burom chung u ka kten jong trai Hallelujah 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 Ublay ku Maria kepada berkecingin Utrayu don batki Walakerku ya pinap dengki gentai Haleluya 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 Utray udan rainkat bat pi Kajing pulai naga gospel bakut kat kum ulukas. Kaburam pame kotrai. Hakata kapor lapha yo angel Gabriel now blay shakasnong ha Galilea kabakerteng Nazareth. Shakawe kakante kabalaya textin badu way ubreu bakerteng u Joseph nagajai David bat kakerteng gata gatesoti kalong kamaria ulawan shaka bat ulaong kublay kabadab da gajingai utrai udan bat pi Henry kalakuslai jingmut ya kata gajingong bat kalaperkat kamun ayu kata gajing kublay teu angel ulaong haka wat shifting go Maria naba pi lashem jingai bat ublay badakmi pin sapun hakakpo jong pi bat pin sakha ukun bat pin saai kerteng yu u Jisu un salong uba kraw bat enkot ya u ukun jong uba hakli dam bat utra yu blay un ai u yakakhat em u David ukpa jong u bat un sa senshar halor kaying u Jacob shi jinam bat kahimau blay kan kut shu kamaria kalong hautur angel kumno ken kane kala banlang naba ngamdon utnga nangta wangel uong haka umensimba khoj un sayar halo jungpi bat kabor jong ubhaklitam kan saka srngeu yapi namar kata yau kun ba en sakha en sakot ubakhoj ukun jong ublay hakmi kakur jongpi ka Elizabeth makaru ha ka jinglong temen kalapun yaukun senrang baduni ulong ubnai ubahan reu ya bat kata ya kabalanyeu kabalengki naba haublay omdan kabomla banlong bat kamaria kalong hakmi
ngalong kasakri jong utrai ai kan long hanga kat kum kaktin jong pi markum ta u angel ulalay no ka gospel jong utrai Kachingera yame ku Chris. Kohan men kopara hakani kasngi bangi rakhe ya kasngi kraw jong ka jingpun baklem pop ten rai ya kamaria te suti kabalang ka khot kawer yang ip bangin pusan shapang ka jingai e ka jong blai ka jing it ka jong blai ha ka jing im jonga bat jong pi bat ha ka prathei hi baro ka wei lengba kane kasngi ka bangi rakhe kasngi kha kasngi kraw jong kamaria balapun ya ka klempop ten rai kapan pau shai ba ka jingai e jong blai kala ban pan kala yanga badepi ka jingai e jong blai kala ban wan ra ya kata ka jing it ka jing snei jong blai namar ka jing tim ka bangiyo ha ka jing em jongi kam long e ha ka jing it ka jing snei ka jing u dei nama takadau habangi pusan chapang ka jing it ka jong blai ka khot ka wer engai phi ken bamangi iwe paiwe bangi dei bandan hapadeng kata ka jing it ka jong blai bangin yo ya kata ka jing isne ka jong blai haoj klempep ya kamaria lajit hi dau blai bad ublai hi ula khot kerpang ya ka ban long ka kmi jung u nadu basdang ka jing em jong ka nadu kata klimat bala seng lapun ya ka den mata kadau ula jit ya ka bala mangi ka ba ya ka em sakha klempop hoi ha ka jing em ka junga ka jung pi yangi iwe paiwe lapun bala kha rengkat bat ka pop hanrei kumang ong mene ko hanmen ko para ka jingai e jong blai ka kham kraw ban ya ki e ki bangidon ha ka jing em ka jing e jong blai ka kham kraw ban ya ka pop den mata kadau ba ka jingai e jong blai kala ban pan kala yanga badepi ka pan kala ya ka jingtim sha ka jingai e ya ka jingtim lana ka pop ka bangidon ha ka jing em sha ka jing isnai ka jing u klampap ka don ka jing e dei bar ka jing pule ka badeng kong ka bangi yo sneu menta ka sngi ha ka jing pule ka badeng kong yo sneu na ki kitab Genesis ha ka ba u Adam bat ke im ki le ya ka pop ka baning kong tam ha ka jing im ka jong ki da ka ba tam sneng ya ki kum ki jong ublei habangi pe ya ka pop ning kong jong Adam bat ke im ko hanmen ko para ka pop ka don kita ki jing wan ra ha ka jing im ka junga ka jung pi ka bang yong hak tin nong we consequence don atli kita ki pop ka pop ka ba ki la le ha ka jing em ka jung ki ka penlong yi ki ban le bat khlem pe bru ha ka jing em ka junga ka jung pi ha bangi le pop ngi le ki ne ki jing le kumba u Adam bat ki em ki le ha ka go ha ka jing pule ka bang yos ngeu menta ka sngi kata ka jing wan ra jong ka pop ha ka jing em Adam bat ki em ka baneng kong ka dei ka ne ha ba ki le pop ka penlong yi ki ban ri hakma nakmat jong blai ban pedri now blai kabar habakile pop wa Adam bat ki em ki keno iwe ha iwe pat klempep ngong ko hanmen ko para haba manga ma phi ngile pop ha ke jing em ngile ya kine ki atli ki bau Adam bat ki em ki le balai wa Adam bat ki em ki ri nak khmat jong blai balai ki pedri now blai nak jing don jung u ha ka jing em jong ki namar ba ka pop bakile kawan ra kata ka jing le rain ha ka jing em jong ki le rain namar ba kis ngeu thu bat ki yo i ba ki long ki balong khoj klempep ha ka jing em ka junga ka jong pi ha ba ngi le pop ngi yo i ya kata ka jing leng khoj junga ba jong pi bat kawan ra ya kata ka jing le rain ka pen long yang i ban ri nakmat jong blai habangiri nakmat jong blai habangi pedri nak jing don ke jong blai kan mau ko hanmen ko para kawan ra no yang abadi pi ya kata ke jingdu ya ke jing it ke jing isnei ke jong blai
Bat kumjuru habang ngilepop kapelong yang ibanri nakmat jong blay namar bangitip kawan ra ya kata kaskandal kabangi ong ha kaktin pareng kawan ra ya kata kaskandal klempep habang ngilepop ngiru ngiwan ra kata kajing bom laban pediang ha kaimlang kasalang kawan ra kajing leran ha kaying kasem kajungi kawan ra kata kajing leran ne kajing syakentaj ha kaimlang kasalang yang abadepi Dari mata kedau ngiru ngi persang ban ri nak mat jong blay ngi persang ban pedno nak mat jong blay bat kumjuru nak imlang kasalang kohan men ko para kabaar ngi yo i bau adam bat ki mahabaki lepop ki keno mar keliang u blay u adam u keno ya ka im dei ka im ka kentai ka bamai ka ai ngau ne so bat ngabam yo so habau blay u kli ya ka im ka empat ka keno ya opseng ken mau ka jing keno ka jongki iwe ya iwe ka jing lepop jongki ka penlong yaki ban yo jing tim now blehi neng kong u blei wa jing tim ya opseng bat kumjuru wa adam bat em ki yo ya ka jing tim na haba ki lepop khnang da ka jing bom kongo lane da ka jing tam sneng jongki ya ki hukum ki jung u hanrei kan mau ko han men ko para haba ublei yo i bau adam bat ke em kila lepop kila buri yalade kila keno yalade iwe ya iwe ublei uwan hakmat jungki bat ukeli ha e pidan kane ka jingkeli ka bau blei ukeli hau adam bat ke em ha kane ka sngi klempep ublei ukeli yang abade pi ha e pidan balei piri balei namar ba ka jingwan jong jisu syak perthei leng ba ka kamaria thesoti kawan ra kata ka jingkela ha ka jing em ka jungi namar ba ka jingwan jung jisu lengba kamaria thesoti kawan ra ya ka jing isnei ka jung blai namar u blai kwa ban pen pau hanga badapi ba ka jing ij ka jing u ka jing isnei ka jing u ka kham krau ban ya ki pop ki bangi la le hanrei tang ka wei ka bangi hab ban ken mau habau adam bat ka em ki laburi ya la dei ublei kuai ki ken ban wan mi na ka to ka jingre jungki sha ka jing shai manga ma phi kuma omene ko han men ko para ngila lepop bonsen ngila lepop man kasngi ngila lepop yolese man ka klimat hanrei kane ka jingkli ka bau blei ukuli ha u adam bat kim ha e pidan balei piri ngi dei ban mi na ka jingre jungi ngidai ban mi na kata jing la ran jungi ngidai ban mi na kata pop ko jungi bat ngidai ban wan sha ka jing shai jong kris namar ba ka jing it ka jing isnei ka jing e ka jong blai ka tap tulop ya kata ka jing dum jong ka pop ka tap tulop ya kata ka jing dum jong ka jing em ka junga ka jong pi bat kum juru habangi puli bat ngi pusan ya ka gospel ka bangi yosngeu bau angel wan ha kajing em jong kamaria ban pen bena ban ai kana ka khubor ka babha kamaria ru ha ka ban kong ngiyo i ya kata kajing atatin ka jong ka ngiyo i ya kata kajing bomla jong ka ban pediang ya ka mon ka jong blai hanrei u angel u ang shai ba kajing e kajing isnei ka jong blai kajing e ka jong blai katap telup ya kata kajing atatin ka jong pi katap telup ya kita kajing perkhat beriu jong pi ba pinsha lerang ba pinsha kentaj nak imlang kasalang kohan men ko para ha kane kesngi bangir ke ya kane kesngi krau jong ka me beneng jungi token ngin pet ngin puson yala ka jong ka jeng em ha to mangama pi habangile pop ngiri ngi pedri noble ha to ngi keno ya ki we han reken mau u blei wan ban pansawa ya kasur ka jungu ha e pidan balei piri wan shanga namar kajing et kajunga ka kham krau ban yaki pop ka jung pi kajing kala ka bamur ka jung pi ka long ka bakong san kane ka bau blei ukwa ban pan kan mau yanga bade pi ha kane ka sngi ngiduai jar ngipan ka bor ngipan ka jing isnei ka jung blei and yoro yo Jesus Christ
so ngin yang ngin plai la ka jong ka jing ngej nga ngej hau lei ku pa ben bor baro nong tau ka beneng bat ka kendau pada hau Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya bolapun no man sem ba khot ya balakha na kamaria te soti ya ba shalabain hapo Pontius Pilatus la sanar na yu la ya balateb yu lo ya shikbayab ha kasngi ke balai la mi pan ke bayab ula kiu shabneng usong shakaman ublei pa badan bor baro nang ta awan pat ban bishar ke em ke bayab ngangai thau man sem ba khoj ha ka balang Catholic ba khoj ha ga jing slok ke khoj ha ga jing ma pe ki pop ha ga jing mi pat ka do bat ha ga jing em bom zukot amen ko han men ko para ha kana kisngi kraw jong kamaria to ken ngin bo ke jing do wai ke jungi ke jing ut ke jing nam ke jing don kam jungi khmadu blai ku pa ngi do wai na ke bentau ku pa bo ko jungi Pope Francis baunyo ya kata ke jing ko ke jing khia ba pura kham tame bonong la su ban sanshar ban yalam ya ki pat ke jung blai kham jan shau ngi do wai ro nak benta ki as bishop ki jungi ki cardinal ki jungi ki bishop baro ki lingdo bat ki nong tray balang mama kiro ki nang la su ban snutho ya kata ka jing em khoj ka jing em soti ka ba ki dei ban em kum kita ki nong yalam ya ka balang bat ki pat ki jong blai ngi do wai nak benta ki nong pop hasatla ka prathai kham tame ha ka ne ka sngi ba ma ki lang ba ka jing prasad jong man sim ba khoj kin don kata ka jing snutho ba ki dei ban wan mi no na kata ka pop ka sang sha ka jing shai jong Chris ngi duai na ka banta ki to ki breu ki basha te shakhum ha ka jing sneu jong kana ka prathai ka jing bu ai tanglang ka jing di drugs ki kenja bat ki we ki kam sneu ai bo try un pan shai ki ba ma ki ro kin la ban yo e kata ka jing lai lut na ki ne ka jing sneu ngi duai na ka banta ki bapang ka basitam ki badan hospital ki balawan pai ru na hospital saying ki balado jing kermen bar kum juru don ki badan haying klam yolat ban sha sumar badan ru ki bom tre ban sumar ke jing pang ke jung ki ni ai ti ki baro how try bon kta ki bakin yo ya kata ke jing ko ke jing khia hakal yang kamer bat kamen sem ni duai na ke benta ke jing suk setelah ke perthai kerpang e na ke benta ki to kiri ki badan padeng ke jing ya kan at markel yang ai bo try un kta ya ke danot ya kamen sem ya ke jing mot ke jing perkat jong ke nong yalam jong ki to kiri baro kham tam e utrai us em jong jing suk un ai ya kata ke jing suk haki bat bakin la ban pen urlong ya kata ke jing suk hapo kari ba setelah ke perthai berkum juru ngi duai na ke benta jongi iwe pa iwe ke belum lang hangi berkum juru kiba shong na ying ban la snok tilang bat ngi leng ba online ai bo try un kur do ya ke ying ka sem ka jung pi ai bo try un pe jun kme ya ke ying ka sem ka jung pi un pandap un pan biang ya pi kham ta me ba mangi iwe pa iwe ngang la su ban pan kre hakor kom ka kerpang da kata ka jing kala ka bamot ka jungi da kata ka jing ino jungi ya kata ka jing em barem barwan pai su kat bang ka pan kre na ka banta ka sngi kraw jong utra jisu ka jing kha jung u sha ka na ka perte ka Christmas ko blai ko pa ko blai ko khon ke nei ke de jing duai ke bangi duai ki bang ngibu kerpat hakmat jung me ha ka na ka sngi kraw jong ka kmi jung me ya ka ba ya kala jit ban kha klem pop ten rai ai ba ke ne ke jing duai jungi kin wan ban urlong ha ka balang ha ka perthei ha pok ka ying ka sam ban ha ka jing em ba marwe jungi ni pan yu ke ne da Chris utrai jungi amen Laispa and refusa. Iwan ai guya me try, Iwan ai guya me try, Iwan ai guya me, Iwan ai guya me, Tushimune ukpu, bagi terwahame, Tushim kanigawa. Semayame, Topian putrai kijing terwa, Iai semayame, Bangi terwa.
to duai ko para ba ka jing knya junga ba jong phi kan long ba pdang hu nak ma du bleu pa ba don bor ba ro to try pting nyan ki jong jong phi pi na ka ban ka jing ro ba borom ka teng jing u ka jing man to yang ngi ba balang ba ko jing u ba ro ko we tos ngeu san e ban pdang ya ka jing knya ba pen laj im ka bangi terwa ha me ko try ha ka ne ka sngi krau jong ka jing pun klem pop ten rai ya kamaria thesati bala kerku bato ai kumba ngi phla ya ka bada ka jing e ba mel ai lepa omsha lakta ya ka da kanu ka jing thobria kumta da ka jing ya sai lem jong ka en pen la yangi nabaro kipop daw kres utrai jongi amen utrai udon rengkat bat phi rekat bat phi to kan tu yala ki donot kan ti ki sha to ngai ngui trai ublei jongi ka song ho bat ka te da shisha ka long ba song hok bat ka badei ka deiti jongi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame kokon rat kokpa bukut ko blei badan bor bat bom jukut namar melari ya kamaria thesoti bala kerkutam nabaro ka jingai e jong ka pop ten rai ba kumta haka enda la pendap na ka jingpura ka jingai e jong me men pen kre ya ka kmi ba bit dor ya khun jong me ban me kdeu ya ka jing sedang jong ka balang ka kurem ba bhabreu jong u ka ba klem jing thobria ne jing staa namar maka ka thesoti ba khutam kala dei ban kha yau khun ukon lang brot balului uban pandam no yaki pop jongi melabu yaka kham halor ban ya ki weipat bat bakan long ha ki pa jong me kanong kerpat ya ke jing e bat kanong muna jong ka jing khot bat kumta rengkat bat ki kun hon ruai jong ki angel ngia ro ya me bat ngi pen bana da ka jing kmen Ubakun, utrai ublei kipan, neng pertei sawada kaburam jong me. Osana, Osana, turwa ublei shadron, Osana ublei juno. Yaro yubawan agak keteng utrai neng pertei sawada kaburam jong me. Osana, Osana, torwa yublei shadron, Osana yublei juno. da shisha melong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar ka ta ngi kerpat ame topan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jongi dak ba pha yaman sem jong me kum kam jer halo jongki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong trai jongi uji sukres hakapor baladi no yu badala kaman snyo bha ulap nyang ya ki jing sha shutom ulap Shemyukpu bad kebaingu yame ulak dia ya u badalai hala kisanran u ong to shem batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba nit na kabenta jongpi Haka jukurkam enda lalayabam ula shim yakukuri badik bangu biang yame ul ai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ia keba enpenmi na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kejingmap yakipop tole yakane ban ken mau yanga
Kajing maya jong kajing nge. Kata sin bangi bam yu le ukpu Bagni de la kane kakuri Ni pen pna kajing yap jong me ko try Tada du Namar kata ngi bapen menta ya kajing yap bat kajing mi pa jungu ngi terwa hame ko tra yok pu jong kajing im bat ya kukuri jong kajing pen im ngi dai ngu adam namar mlenyeu yengi ki babet ban yang akma jong me bat ban sakri ya me da bas ngeuret ngi karpat ya me bangi ki bayo benta hakamet bat kasna mukres ngi long ki ba lapan tele ka wei daumen sem bakoj tokan mau ko tra ya ka balang jong me kabala priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha gejeng it rengkat badu Francis ukpa bako jengi ul bad marwen yu bishop jengi kakenhun ki bishop bad baro ki lingdo token maulem ru ya ki hanmen ki parash rang bad kentei ki baliathia da ka bakermen ya gejeng me pat bad ya baro ki balaklat no ha gejeng isne jongme to priang ya ki sa gejeng sai ka khmat jongme to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bat kamariate soti bakuj kakmi jong blai ujesa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bat baro kerukuj ki belapen sngubha yame pateng lapateng ngilong ke babet banyo bentalem ha ke jeng imbom jukut bat penginira bat pendan burom yame daw kunjung me uji sukris Da'u lembadu badha'u kan long hame ublay pa badan bor ha gejing long kaway jong men semba kuj baro kaboram gejing ro junam la junam amen kumlah kum yang ngi daw nong pen em bat kumlah hikai ngi daktin blay ngi nud banong kok pa jungi uba habneng kan long kabakuj ikarteng jong me kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka kendeu kumba habeneng to ayangi menta kejingbam jongi kabahala kasni batamap yangi kerengkang jongi kumbang rugi ma pikebles new yangi padwat yalam yangi sha kejing penshoy henry de panlaj yangi na kabas new to panlaj yangi ngi kerpat ko try na kejing snew baro ha kejing spon jongme to ai jing suk jing sanya kisngi jongi Kenang ba da kajing rap kajing isne jome ngin lai barabo na kapop ngin yo jing da na kajing janjar baro kat ba ngi tangap kmelanti ya kajing kerman bakoj bad kajing wan pat jong nong penem jongi uji sukris Namar kejome kalong kaima kejome kabor bakau buram jinam la jinam Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jongme kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api wat pe yaki pop jongi henry yaki jingai jong kabalang jongme bat ha ka jing sbun jongme to ai ha ka yaki jing suk bat ka jing atale ka wei kat kum kamon jongme mame ubem babasan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengka bat pi Rengka bat to ngini trwa yaka dak ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi Ko kun lang bro jong blay me bagi dagi pop ka persay just you say yangi ko kun lang bro jong blay me bagi dagi pop ka persay lang raja mublay me baki no ki pop ka pachay to ai jing suk yangi ha
mi kun lang broad jong blay hak mi bakit no yaki pop jong kaparthai suk yangi bla shakhat sha kan ge jing khawai jong ukun lang broad ko kan rat lam shong hok naman runga po ka ying janga Henry Shuang tang de tin kamen sem janga kan sakhia i kamen bat kasnam Chris kan re bat kan ilam ni sha ka jing imbam jukut amen. Dong in ya duai doai baka sakramen kabangi layo pediang kotrai koblei jungi kan penko yangi ya gejing mong jong kata kapop naba melari ya kamaria balakerku hakurkom bakerpang ha gejing pun ya ka klempop tenrai
ดาวคริสอุตรายจงี Amen. อุตรายอุดันแรงกาดบาดพี่ Berkat bad อุ piru. เบลยบดันบอร์บารออุนกุรคูยาพี่อุกปาบาดคนบาดมันเซมบาคอยอาเมนคิเลสุกอีบัสกรุยตรายดักจึงเอ็มบาบาจงพี่อิสรามุยาเบลย Ars Pahnya Pusat. Kadonu jonga gaya ruai gaya royu trai kamen sim jonga kasyak mena uble jonga bukan mau nanta jing long rit kasyakri jongu giben riu yanga in yai kot kabala gerku uprau bor mulem gamba prau asyakri jongu Gamakul kanlong kakerteng berkanam jongu Gamisne ule apateng lapateng bendriu Yakitu kiba yai septing yai burom yau Gaburam hau pa berkun mesim bukut. Baralom Aminikong Cinta Baraboy Cinam Lai Cinam. Amen. Kun kita menjong Jisu. Thrice Negi. Kun betelem joka Maria. Tuain Kebenta Jungi. En yaro yutra Jisu Christ. Cinam Lai Cinam. Amen.